U Bah Lamphrang Kharbani, President ka HANM Central Body, u la ong ba ka seng nalor ba ka la mih ban peit ïa ki issue kiba bun jong ka jaitbynriew, ka peit ruh na ka bynta ban kyntiew ïa ka pule ka puthi bad ka jingnang jingstad. Ïa kane u Bah Lamphrang u la ong haba kren ha ka jingïalang ha ka por ba leit ai jingïarap ïa ka skul Kynshi Mawria LP School, kaba la jot noh na ka jingshlei um ha Kynshi ha ka 26 tarik u Nailur mynta u snem. Na ka liang ka seng ka la ai jingïarap da ka dewbilat kaba long 100 byrni. Ha kane ka jingïalang ba la pynïaid da u Bah P Sohkhlet, Sordar jong ka shnong, ha kaba la ïoh jingkren ruh na i Headmistress jong ka skul, i Kong Bala Franklin Nongsiej, la sdang ïa ka jingïalang da ka jingduwai bad ka jingrwai Ri Khasi Ri Khasi. Kane ka por nga kwah ban ai khublei ïa phi, kum i President, bad kiwei kiwei baroh ki dkhot kiba poi ha kane ka por ba ki la don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka skul ka jong ngi hangne. Te ka skul ka jong ngi kaba i la kren da i Vice Chairman ha kane ka por, ba la seng ka skul ka jong ngi ha ka snem 2013. Bad ka shnong ka jong ngi ba la ïoh ïa ka shnong kaba thymmai, ym don skul. Te la seng ka skul ka jong ngi ha utu u snem. Bad ym don ei ei shnong, ym don pisa ban seng ka skul, hynrei ka snoh kti iwei pa iwei bad ka jingïatylli, jingsngewthuh jingmut, la pynlong ka skul kumne kaba ngi long haduh kane ka snem. Te ha kane ka por ba ïohi ka skul ka long hoi ha ka shnong ka jong ngi. Ki nongshong shnong ka shnong Kynshi Mawria ka jong ngi ki long ki briew kiba duk. Mynta ngi seng kane ka skul ngi la pynlong mynstep. Ba ka jingsiew tulop ka jong ngi ruh nyngkong ha u 2013 dang 1500. Mynta 2000 bad 3000. Ka nang siew ngi don lai ngut ki nonghikai. Ki khynnah kane ka skul ki nang roi na kawei ka snem sha kawei ka snem. Bad mynta ngi don haduh 86 ki khynnah skul. Ngi don haduh klas A, haduh klas 3, haduh klas 4. Ki khynnah ki long ki khynnah ki la ka longïing kaba duk. Mynta ki wan ha kane ka skul. Nyngkong naduh u led lypa ruh kim shym la lah ban pynbiang kum ki kmie ki kpa. Namar ka jinglong khynnah teng teng kum pynjah bad kumta ki long ka jinglong duk jong ki kmie ki kpa teng teng kim lah ban pynbiang. Namar ka jinglong duk jong ngi ha kane ka shnong ka jong ngi. Kumta kane ka por kum ka seng ka jong ki la wan ban ïasnoh kti lem bad ngi. Bad ki la ai ïa kane ka jingai kaba radbah eh na pdeng ka jingai baroh kane ka riew shimet bad na kiwei kiwei ruh ki seng. Kumta nga ai khublei ïa phi shibun eh ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi, un nang ai ïa phi ka met kaba koit ba khiah bad un nang ai ïa phi ka jingnang jingstad. Ba ka seng HANM barabor ki ju ong ba dei ka seng ba peit ïa pud u sam, u khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew. Hynrei nga ïathuh ïa phi, ka seng HANM ka don ruh ka thong na ka bynta ban kyntiew shaphrang ïa ka jingnang jingstad jong ki samla ne ki jong ki hewrit ha kylleng sawdong jong ka ri bad ka jaitbynriew. Hooid, ngam pat ïa ithuh ïa phi ki sor shnong, ki longkmie ki longkpa, hynrei nga ithuh tang ïa i Bah Powell Sohkhlet, kumba nga la batai mynne ba i dei paralok, i dei jan ba naduh i por ba ngam khynnah. Mynne i la batai ïa nga mynne ba nga ruh nga wan na ka ïong lieng ïong ïing ïong sem Pyrtuh, nga dei khun Sohkhlet. Hooid, i pa i dei tymmen basan, i dei nonghikai skul. Tang ba phi la tip hi jinglong Khasi jong ngi te syn la khat noh i. I lok te la leit noh shawei. Te hooid, ka dei ba ong ba po ba nga leit bylla mynstep, nga leit skul mynsngi haduh ban da pyndep syndon ïa ka BA. Namar balei ngi wan hangne mynta ruh, nalor ba nga la long i paralok ba ïajan bad Bah Powell, hynrei ha nga hi nga sngewthuh ïa ka dor jong ka jingstad. Ïa ka dor jong ka jingstad lyngba u khlom, namar ki shu ong ka kyntien, "Pen is the greater than sword." U khlom u kham khlaiñ ban ïa ka waitlam. Te naduh ba ïathuh i Bah Powell, tang sha nga khlem bna, namar lehse ka jingpyndonkam khlem ïoh peit media ne peit khubor ba ka don kawei ka skul hangne kaba la shah rong noh ha ka Umsong. Hynrei ïathuh i sordar jong phi, i kynduh ïa nga hapoh, ine hapoh office jong Seng Shillong. Wat la hapdeng jong ka jingbunkam, wat la hapdeng jong ka jingduk, hynrei ka mynsiem ha ka seng HANM kam lah ban shu shah ne ban shu peit.